Paralok ba ïeit, sa shisien pat sngewbha ban share, like bad subscribe. Haba phi don jingïeit ïano ïano, pynpaw beit, wat pyrshang ban buhrieh ïa ki jingshisha. Kane ka dei ka story lyngkot ba sngew myllung ïa arngut ki samla kiba ïai buhrieh ïa baroh ki jingshisha kiba don hapoh ka mynsiem jong ki. Lehse kane ka story kan sa pynjaw ummat ïa phi kiba peit bad sngap ïa kane ka video. Shisien la don ha kawei ka nongbah, ha kaba uwei u samla uba trei kum uwei na ki nonghikai skul, bad ka kyrteng jong u ka dei u Don. Une u samla haba u leit u wan na ïing sha skul bad na skul sha ïing, man ka sngi um ju shong kali, hynrei u ju ïaid beit da ka kjat. Bad phi tip kaei ka daw kaba pynlong ïa u ba un leh kumta? Ka daw ka long namar ba u ju ïohi ïa kawei ka khynnah kynthei kaba bha briew ka ha kawei ka dukan, kumta u ju leit thied jingthied na ka man ka sngi tang ba un ïohi ïa ka. Hynrei ha ka sngi kaba bud u la kyndit thret ban ïohi pynban ïa ka ha shnong la jong. Bad hadien ar sngi u la ïohi biang ïa ka katba ka dang ïaid lynti na jan ïing jong u. Kumta u la sngewthuh shai ba kane ka kynthei ka dei na kajuh ka shnong bad u, tang ba ka sah ha kawei pat ka dong. U la sngewkmen shibun eh ka mynsiem ban tip ba ka dei lang bad u na kajuh ka shnong, wat la ka sah ha kawei ka dong ruh. Bad naduh kata ka sngi ka la long kyrni ïa u ba un peit ïa ka man ka sngi na jingkhang ïit jong u. Bad ka la long ruh kaba eh ïa u ba un shong ne ba un trei un ktah, lane ba un leh ei ei khlem da ïohi ne khlem da ïoh ban peit ïa ka man ka step, katba ka dei ka por ïaid jong ka nangta ba kan leit sha dukan. Ha kawei ka sngi la ong ba um lah shuh ban shu kun ha lade marwei, hynrei u la phla ïa kata baroh ka jingsngew jong u ha ki paralok jong u ba u itynnad palat ïa ka. Hynrei ka la long ruh kaei kaei kaba sngewtynnad bad kaba sngewdon bha bha ïa u Don, namar uwei na kita ki paralok jong u Don u ithuh bha pynban ïa ka. Kumta uta u paralok jong u Don u la ong, peit shane Don, me wat ym khuslai ïa kata baroh lih. Ngan sa ïarap ma nga me ban pynithuh ïa me bad katu ka kynthei kaba me itynnad eh. Te kumta hashwa ba kan sep ka sngi, bran kine arngut ki la mih na ïing, u Don bad uta u paralok jong u. Bad u paralok jong u Don u la ïalam beit beit ïa u Don sha ka dukan jong ka, bad u la ailad ruh ba kin ïakren kai baroh arngut. Ka la long ruh ka sngi kaba khraw eh ïa u Don ha kata ka sngi ba u la ïoh ban kren bad ban kynduh markhmat ïa kata ka briew, bad ruh ban tip ba ka kyrteng jong ka ka dei ka Kong Deng. Naduh kata ka por bad naduh kata ka sngi ba u Don u la ïoh ban shongkai bad ka, ka la long shisyndon ruh ka jingïaithuh ïathaw. Bad ha kajuh ka por ruh ka la sdang ruh ka jingïadei ba nang kham jan kham jan ïa kine baroh arngut. Kumta ruh, jan man la ka sngi u Don u ju ïarap kam ïa ka ha dukan, ynda haba u la wai na ka skul ba u hikai. U ju ap lang ruh ïa ka Kong Deng haduh ba kan da khang dukan ma ka, u sa ïaleit ban wan phai ryngkat sha ïing man ka miet. Ha kawei ka sngi u Don u la leit shongkai ha dukan jong ka Kong Deng baroh shi sngi, bad u la rah ruh ïa u syntiew ha pla jong u. U la thmu ruh ba un tyrwa ïa ka Kong Deng ha ryngkat u syntiew ba un ai ïa ka. Hynrei kaei kaba jia ïa u Don ba um sngewnud ban leh kumta, namar u sngew sheptieng ïoh ba kam treh shuh wat tang ban ïadei paralok ruh bad u. Hadien hynriew bnai u la pyrshang biang ban tyrwa ïa ka bad ban pynpaw ba haduh katno u itynnad palat bad sngew ïeit palat ïa ka. Bad u la thrang eh ruh ban pynpaw ha ka Kong Deng ba um sngew lah shuh wat ban im ruh khlem ma ka, hynrei u ïai sngew sheptieng pynban man ka por. Bad haba u leit sha kawei pat ka nongbah na bynta ban leit training na ka skul ba u hikai, bad u hap ban jah haduh shi snem ba un hap ban sah khlem wan phai shnong. Hynrei kim shym la ïa jngai noh, ki dang ïai ïa phone bad ïai text message hi man ka por. Hadien shi snem, ar sngi hashwa ka sngi kha jong ka Kong Deng, u la shim shuti bad u la wan phai sha la shnong. Namar ba um kwah ba un miss ïa ka sngi kaba kyrpang eh jong ka Kong Deng, bad ka daw kaba kyrpang kaba pynlong ïa u ba um kwah ba un leh kumta namar ba um kwah ruh ban duh ïa ka. Kumta u la leit ban wish birthday ïa ka Kong Deng ha ryngkat u syntiew rong saw ba itynnad eh ha kti jong u. Da ka jingthmu ruh ba un tyrwa noh shisyndon ïa ka Kong Deng, bad ruh ba un ong shisyndon, "I love you, I love you so much, Kong Deng." U Don u la phah ruh ban wan ïa ka Kong Deng ha kawei ka jaka kaba ki ju sngewtynnat ban leit kai mynba u dang don ha shnong. Bad ha shuwa kata ka sngi baroh shi miet u la pyrkhat lypa kumno ba un kren ne kumno ba un tyrwa ïa ka Kong Deng. Mynstep Marsyngkhie u la khreh la khrum. U la sat pynphai haduh san sien ïa u shñiuh jong u ba u itynnad bha. Bad u la riam bha ruh haban da itynnad bha. Bad u la ñiad bha ban pynphyrnai bha ruh ïa ki juti jong u. Bad ynda u la dep ka la dei ruh sa ka por ban mih noh syndon. 30 minit ha shuwa ka por ba ki la kut u la don u la poi ha kata ka jaka kaba ki la kut bad ki la thmu ban ïakynduh. Hynrei sngewsih ruh ban ong ba 1 kynta, 2 kynta bad haduh 3 kynta la ïaid ka por ba ki la buh. Hynrei ka Kong Deng kam shym la wan poi. U Don u la ïeng marwei kum u bieit ha ryngkat u syntiew rong saw ba u bat ha kti jong u. U Don u la pyrshang ruh ban call ban phone bunsien ïa ka Kong Deng. Hynrei um ïoh, ka ong beit busy. Ha kaba khatduh um banse ban thep noh ïa u syntiew hapoh pla jong u da ka jingthmu ba un leit phai noh sha la ïing. Katba u Don u dang mareh ha lynti ban leit phai noh sha la ïing ha ryngkat ki ummat, namar ba um shym la ïakynduh ïa ka Kong Deng. Kynsan kynsan ka mobile jong u Don ka la pah hapoh pla, u la sei bad u la kren. Hynrei phi tip la kren pynban da ka sur rangbah bad la kylli ruh shaphang jong u Don. Mar kumta u la jubab, nga dei ma nga u Don. Bad uta u briew u la pynithuh ïa lade ba u dei u kpa jong ka Kong Deng. Bad u la ong ruh ïa u Don ba un wan kloi sha ïing jong ki. Mar kumta u Don u la buh noh ïa ka phone bad tang shiphang u la poi ha ïing jong ki. Hynrei u la lap pynban ïa ka ha kamra thiah ha ryngkat u doktor. Ka kmie bad kiba ha ïing jong ka Kong Deng ki la ïeng sawdong ha ka kamra kaba ka thiah ka Kong Deng bad ki da ïam eh ruh. U kpa jong ka Kong Deng u la ïathuh ha u Don ba ka la ur bad ka la hap na jrong ïing ba lai mala jong ki. Bad ka daw hi baroh ka dei namar ba ka la kmen palat ba kan ïoh ban leit ïakynduh ïa u Don khamtam ha katei ka sngi kaba kyrpang jong ka Kong Deng. Hynrei ka la klet pat ba kan ïaid bha ha ki maw kyndon jong ka ïing, kumta ka la kum ur bad hap syndon shaduh sha phyllaw jong ka ïing jong ki. Kumta ka Kong Deng ka la ktah ïa ka kti jong u Don bad ka da kwah ruh ba kan pynpaw ei ei ïa u Don, hynrei ha shuwa ba kan pynpaw ïa u ïa kita baroh ka la ïehnoh pynban ïa u shadien bad ïa baroh kiba ha ïing jong ka. U Don u la buh noh ruh ïa u syntiew ha syndah ka met ïap jong ka Kong Deng. Hynrei u la ïohi ruh ïa kawei ka kti jong ka ba ka bat ïa iwei i kot bad u syntiew ruh kumba ka thmu bad ka mut ban ai ïa u Don. U la shim bad plied ïa ita i kot. U la shem ba ka Kong Deng ka la thoh kumne: Don, mynta ka sngi lyngba kane ka shithi nga kwah ban pynpaw ha phi ba nga don ka jingsngew ïeit eh ïa phi. Bad nga da kwah eh ruh ban ong ïa phi, I love you, I love you so much. Ka la ong ruh, barabor nga ju pyrshang ban pynpaw ïa kane baroh ha phi haba phi wan ha dukan jong nga, lymne haba ngi ïaleit kai lang ruh, hynrei ngam sngewnud. Namar nga sngew sheptieng te Don, ïoh phim treh shuh wat tang ban ïadei paralok ruh bad nga. Map ïa nga, map noh ïa nga Don, lada nga la kum pynsngewsih ïa phi da kaba nga pynpaw kumta. Hynrei mynta em Don, ngam lah shuh te ban shu kun tang ha lade marwei, kumta nga hap ban pynpaw ïa baroh ki jingshisha ba don hapoh ka mynsiem jong nga, wat ban im ruh ka long kaba eh ïa nga lada ma phi em Don phim don. Kynsan kynsan ki ummat ki jaw khlem sangeh na u Don haba u ïoh ban pule ïa kata ka shithi. U Don u la doh khatduh ruh ïa ka na shillong mat bad u la ong ruh, artat map ïa nga Kong Deng ba ïeit. U la ïam eh ruh artat bad ki ummat ruh ki tuid khlem sangeh na u baroh shi sngi. Ha ka sngi kaba bud hadien ba la dep ban wan on tep ïa ka Kong Deng, u Don u la shim ïa ka tari bad u la pyrshang ruh ban pynïap noh ïa lade hapoh ka kamra jong u. Hynrei u kpa jong u Don u la pynpait ïa ka jingkhang bad u la ïoh ban pyllait im ïa u Don. U Don u la lait im hynrei u la long marwei sa shisien pat.